Uba Kermenchala ubadai Minister bad ubadai ru MLA jangka Cleariat constituency na po ka East Jaintia Hills ula ong yamanta umpanod ban ong lada kaday kababahala ni lada kaday kabasni banwan ra ya kalentirel hapo East Jaintia Hills. Chunga kumu representative na Thain East Jaintia Hills bat kumjuru idon saiwe MLA na po East Jaintia Hills na sutanga Saipung constituency. Haji ide bat kene nang kalian chunga nga ong kumne yaki paiba chungi namar nga ki reaction na ki stakeholders beper but ngalayo ru bani kenduk katu kane te haji de bat kane ladangi page ya ki comments ki don ki bru ki ba persha ki don ru ki ba support te tangkawe nga ko aban ong ki bru jongi ba ladangi don kinu ki development re ngim yo ya ki jingtip ka bapaka ke effect lani ke benefits Ringi show ai ki comments jungi kamlong ke bahal ni kamri itnat namar ngim tip yalade ke bahal ni ke pasniu ringi show ai comments tang ka daw ba kala banlong politically bangi persya lani kala banlong politically ni support tang ka daw ngi support lani ngi persya tengah syukwa banong kumni ba lada ki priu jungi ki don kinu ki jinsnyo ba kala ban long against ladaki against ya kini kejing le jong sarkar dan ki support te nakalian jong kum nong mikmat long kwa ban wat kilat kilenti ban khot ya kini ki stakeholders jongi khamtam ki perlok NGOs bat kato kan ki stakeholders ma ki badon haki business beper namar pitip East Jaintia Hills ki bru jongi most of them ki im da ba business tena kata ngin persang ban wat kilat kilenti ban ai platform ki khnang ba ke jingi keren kan poi she ke banta ke babaha na banta jeng mi barot lang ngim kwa ban implement lada ke train ke rel ke wan shepo East Jaintia Hills ke long ke pensniu ya ke state bat ke district jongi ya kum kita ki jing pensniu nginum sha lada da ke bawan da ke implement lani wan ra ke rel po district jongi kan boost ya ke development bat kumjuru kan ai kam ai jam kin kan don ke jimontoy na benta jong kini ki paiba jongi lada ka long kumta ke babaha ngin wat kilat kilti kumno ban implement reya kene hi yamanta ngam panot ban ong ke babaha ke pasniu namar ngai la diru ngadang don hakta ke stage ba hoi ladangi page ka to kat ne ki state beper dan kiri badoni kini train station ngi shibon ki development shibon ki jimontoy harikat kum kujing pen i jong ki perlok ki badon na keleng mo ki bapersya ya kini ki ong bakala ban wanra kata ki influx ke ba u beriu banabar wan don juk kujing te jingkhang raya kita ru ngin hape yo le se kalong shisha kumta harikat kum kujing e jonga ba kanu development lada ka wanra ya kujing bha Kambun ikajing snew so we'll find the best way long ban kumno ban implement andre do part ya ka khandeu ka share priti dustur jungi lene ban one no nong poi e hakni ka thain jungi ya ka ta nginam la ban sha ginam ailat hi bakan urlong ringangi scheme ba yamanta hi ngim panot ban ong ke ka bade ke bam day so for that ngi nga request ki paiba ban yasha ban ngi kato kanne will find the best way and the best solution ngin ya consult ru bat ki stakeholders jungi khnang ba ke bingi le nang ne shikmat khamtam neleng jung sarkar haswa ban wan ra ya ta karel long ba with the concern jung paiba bat ke jung toy ngin ya persham ban walat ban bisne thui paiba